Kahinyo Trap Youth Council hakasngi baar kelalik penbu deka ujor syaka Meghalaya Lokayukta kebalong persya ya ka director ketanat housing bahkan tokit halor ke suba jersey jo ka kam thit tin sob ying bala sam chikipat ba lingba ki CNRD block kani gajing ujor kelawan jiatang hadin chisngi ba menteri ketanat housing ulapan bena ba ketanat kala thung ya gajing tokit halor gajing keno sam tin sob ying deki bastang bat batat dor Habai keren berkat patai kubor hadin gajing IT ya kashiti ujor syau secretary ka Meghalaya Lokayukta u president ka HYC Baroy Kupar Sindram ula pentip bayakani gajing ujor lale kat ku kakendon arpau jong ka Meghalaya Lokayukta Act 8000 khatsau bai dei bakani gajing sami kini tin sob yeng namar kat kum gajing lepet gajongi haki blok ki ba fair bat kat kum gajing yo jing ujor gajongi la ong ba kitin ba gajing sya ka director jong housing kipan no new supplier ban wanra ite kitin ki balong gajing urban jongka ka 45 mm reki ki ba poi pat ko blok ki batang 25 atau 28 mm ki hadin mangilap ha yang ni gajing ko ngilabu ka wi gajing dawa bakata kalong baka sorkar ka ban pelong ya gajing tokit bat ba de ban thung yu nu officer ba lada tokit de ban khot lang yang ngiru bangin let chajaka ban pet lane ban lap gajing shisha Ula pentip bakajing ujor kolong persya ya ka director ketanat housing namar kadai maka kanong thiet ikitin na ka company ka jila West Bengal ha ka jinglut ka ba omduna ya ka arpho klur tingka. Ula keno ru bakajing penbena u menteri balatung ya kajing tokit bakan clear do joint secretary kadai tang kajing pendap rukom. Minister in charge of housing menin gasngi Ukraine uong ba nakaliang jo ka department Hakawai kaliang uang ba latung ya ke departmental inquiry ya ke ba on cleat da joint secretary la ne da ka joint secretary dah kajuk ka poru la dap ai lupa kata ka karai ba kamdon ka jingle bakla la ne ka jing pendon kam bakla yo pat ba namar minister menen por bu ai ka statement uang bakitin ki ba poe ki block ki de gitin ki bakat kum ka specification ya ka ba ka director jong housing la ne ka department ka pa kau mot ba kani ka jingtung inquiry departmental inquiry jongka housing department kadai tang ban pendap rukom tingim ngim sngohun ya kani ka jingle jongka sorkar lembaga housing department kumta menta kasngi dilawan hapo ka office jongka Meghalaya Lokayukta ban file ya ka complain hapo ka section 20 lan ka section ba arpo jongka Meghalaya Lokayukta Act arja khatsa ban kerpat ban bu ka jing kerpat ban ujor ningkong ban ujor ya ka director jongka housing namar kumba kalonghi ka office ka bapenmi ya ka tender haka khatway trick jong ubenai rempang jong snam arja arpuar kadai ka office jong ka director of housing kaumot ba kanong thiet ya kini gitin kadai ka director of housing tingi na kaliang jong kaseng nga kum president ngami kumutaw complainant lani unong ujor persya ya kanong sya complain lani kanong sya ujor ka badai ka director jong housing tementa kasngi ngilawan banbu ya ka complain ga jongi harangkat kikot kisla kibang nila ailang hakani ka complain kajongi ka bang nila yo banwan bu ka office jong secretary jong ka Lokayukta kijing pan kijongi kijing dawa kijongi ka baningkong kalong naka Lokayukta kalong bakadai ban pelong ya kajing tokit namar ba ka Lokayukta kat kumkaan jong snam arja khataw ka arja khatsa kadon la ka jong ka inquiry wing ka ba ki police officer kila ban investigate lane ban inquire ban tokit halor kani ka complain ka jongi dia kata ke dijing dawa ke beningkong bat kabar la dalap bat hakajuk ke puar kabar kalong bakini kitin berokhat balapoy kini blocks ki badon menta kum ka shela CNRD block ka jirang CNRD block ka Nongstoin CNRD block ka balapoy kitin yang menta kum kini berokhat ki ban wanra lut lane ban pen pilot sya khnang bakinom sam sikipat ba pemangalaong itu kisi kajing sami kini kitin hakajaka bakan long kajing yarap ya kinong song kan long penban kajing tim namar batang syuhab upria tang syujur kali hab tong umau berit kini kitin kilapai nilai i kajing kren jong we ni kinong elam jong ki kawe ni ki blok boong ba kitin ki basam kamtam e niutin basan ni snem ki bala snem badang syu dam ki ong ba kinong yo kini kitin kilawan ut hapo blok namar ba kidai kitin ki bomba tengi na kaliang jong kaseng idawa ya ka Meghalaya Lokayukta po kajing alam jong chairman ba bidhar ba secretary ba arab thap bakin shim ya kani kam bakin investigate lanikin token bat kidi ban pensitom ya ki brio ki badon benta la kalong bakadon kajing penserwa ka ya kapisa jong pat ba dei ban pensitom kita namar la da pipet ya ka notice inviting tender jong snam arja arpuar
ka value jong ka tu ka tender notice ka dai arpo crore tengka hakaba on penpoi gini giten ha baro kisian adi blocks ki badan ni ka jela ka jong ni teka arpo crore tengka kam dai ka pisa ka berit hoi na kata le si ka ni ka jingwan ra jong gini giten jaka banyo banwan ra diki saupsan lawan ra diki arpsan le si ka don ka jing pendon kambak la hang ni yang tai da manu ya ka ni ka pisa ba yang ni pisa jong pat ba teknang ban lak ka jing sisa niwan ban bu ya ka ni ka komplain akmat jong ka luka yukta bat ngikme lenti bakal luka yukta kan simkam kumba ka kam ka jong ka kadai ban toket ban pensitom ban file ki sikitu ki public servant ki boang ki nong tre sorkar nama ka director jong housing kadai nong tre sorkar jong ka sorkar ki ban pensitom kat kumutuk an bat ngikme lenti balang ba kani ka jingwan ra ka jong i ka luka yukta kan simkya bat kan le ka badan kam